ni ka por swaba kanay ka ban balahon lang ba en ordinary piek ba taras ngay dap si khatsan snem te ubli ula ai I kamya ko bakia ba ula pli kalak kelanti I bala ai pelet ka bor cimut cing perkhat be nyo banya pengkrek pengkrum kat ibor ibarit chong ki kimi ki pa ban paso bahai la chong ka khon te ha ka ka por swa ban ordinary piek to ni pandemic cing doai Ukpa jong yu bah beneng long ga bakut ke kaptang ka jong me wan ka hima jong me long ru ka mon ka jong me raji subi I hakani ka por lem da ka mon ka jong me ko rat ngim la ban le ei ru em hakani ka yeng ko pa bi ai ba kani ka khna ko rat bakan long shisha ka khon ka bakan shanyo klur ko rat ba yalam lenti ko rat ham tam yi mi I pa be mi pa men para ko raji subi Bakan dang long shisha ka khun ka batip singi ka bayai im singi ka ban shakri ka mon ka jong raji subi ye jarap ami ki yi ka sem ko konrat ka pendap penbiang ka he pensan ye ka ai bagi kimi ki pa tin long ki ba pen he pensan ni ka khun ha ka ching tip pada ka ching nang ban shakri ka mon ka jong keren ko torai de ka tin ka bejam nut ka jong me ko pa nang bakin cha skor ka tin ka im ka badan bor ka jong raji subi ye ngalong shakri ka ko konat man prasyang ikini ki baro lam da kamon ko jong men nam la ko konat ben yang hak mat jong gani ka yeng ko traji subi ai bor ko konat banadu mentakas ni hadu bakan dasan ko konat bakan im kan long ka jing long ka bapes ngau ha ya laki ni ki ba I ki mi ki pa ki men para baro ko konat ba ikini he ni san kumjo ai me ka met ka bakot ka bakya aka Nang makan la atrai dan yang man long ka syarak ila ki jong ki pa sim ko pa kini kicing duai syukri ka bare na ai ki ha ki lo ha ti ba ku jong me na do mentara ki bon ku ru amen
jeans ni juta ki meko baro saw ayong hangati im jutlo mania jong kiway dalahi jong la jong compare la isa la ide na nong kendo jikong bajana halakas makas ni batuk ka syakati di batuk ka kami mesin ka kinewan nga rumah mga tatang ba imong ijong ha kikin dunia dono kita na dunia ba ang masya siya na kita syudikan dumi apa fikir na konsis ajo marwi arkere wajud arkere yala abikum teh stay yang betul